teman ya di kamsai jai mong. Temen ko pa miya meh. Yang hana hap mudu ya MLA sungji. Mana muda yang boleh jungi? Tip sino meh mga. Abang alim ta la post nyang buat show. Kikubor Kapatisi TV. Kakin hu nyelek kai 5 star FT kalau yok Korea kan nam la do ha kelempung nyelek kai futsal kebla tip kum kan night game knockout futsal tournament 7 aside ya kabla penyat da ka Lionel Futsal Arena ha pendeng rai West Khasi Hills district kajing la jong ka 5 star banyak Korea kan nam job kelawan hadin bakal la ban penlim no ikin hu nyelek kai Titan FT da shigo la not ling bagajing shoot tiebreaker kata hadin begini ki atli kin hun clear khat damar lai gol hakajing lek kai final kabla long hakajan miet atri uram phang arajar arphun riu yang di kelempong lepen hak perdadu presiden jongga village defense primary committee Northern area uba mau kodor khas imli ubla long kumukong san ubla samru yi khusnam shekinong job bat kiwe nga I play ya ka ying ka sem jong i ya ka family ke jong i ya ka ba kilala ban penyen kat kani ka futsal jaka ka ba piang baha ya ka ba penmi ya kani ka long ka wei na ka jing mentoy om tang ya ka snong pendeng rei henry ya ka area borok ka wei bat kade ka futsal ka ban ning kong hanong stoin ya ka ba kila pli ya kani ha ka por ba ki wan ning kong ban pek ni jakal awan hilang ban ngaru ma bahap lawan langi ona pek ya kani jaka ban ong kade ka ba hatam ka ba pli da pek udo ma kendong pau jaka re ong ka ba piang tam ya pi bat kude sibon ya ka jinong lakloi ka jong pi ban pli ya kani kalong wat ngaru ngala rai ko ko kade kani ka ban futsal ngala sai ba ko henry haki polio liur gwen le kai hangne na ka to ka group MLG kade ki mentoy ki khun samla hapo pendeng rei jan hadu 70-80% kila klet no ikams new kanam jer perteng ki ikams new rei klet no nomor hadu khnai baje ni sha le kai hangne te ngai i ba sibun ba ki khun om tangki senrang wa ki kan theru manta ki le kai futsal la don ki tournament ha kan ni ka futsal ba ki kan the ki le kai kanam ka jingkar khu manta ki khun ki jongi menta hanos tang i la bun ki futsal ki balami kalau ka jingkar khu nam ta ka West Khasi Hills kalau jingkar khu nam ta ki khun samla kilong kimi kilong kaparo kilong kapa ki bala ndru post nem ro ki le kai futsal balai nama ki kwa ba le kai ba nata ka jong ki atle ki club ki team ya ka ba poi final nanta ka sngi kalau jikar khu na jong pi ni te puan hang nei ki dei ngape ya kan wi ka team ba kan wi ka team ngape kim na bun than ki player ba song thai mo re wala ka tarung i ba pidang kwa ele kai nama balai ma sotanat ha ka ne ka futsal ka jong iba hep jong ka kur ka jat ki jong pi play sibun pi ki player nai le kai baha kidang don ki le kai ha super division ane thu ya pi la kim don sakini ki futsal le ni la du hapo West Khasi Hills ya jile kai football la kat no menta hadu menta ngim pat yo shu ki division ngim tim shu she egin poi henry na kermen pat hawi kasni ngin sayo biang kajing don jogi futsal kajing don ki local game kapen kyu ye ki player ki jongi West Khasi Hills nang ne om tang hang ne ki poi ngatip pakidan ki player ki jongi ki bela poi ro Shabar jong ka district Shabar jong ka state kade ka jing trisitop go jong pi kube sibun go jong pi ki player pila ra ya kanong stoin ngatip kita hang ne lai samut ki bala ra ya kanong stoin ki bala ra ro ya ki snong shajerong na kam ta jing baha jong ka district pro ka we na kube ba jong pi ngamla ban IAA ba jong pi handai tang ka jing ka khu ka do ka jonga shimet ya pi kidon ki coach kidon kinong yalam jagi football ro ki bala tresitom han ta West na tip hang layo panya kan ba ki coach ba kinong yalam jaga football na tip ba kim juyo AA ki lut pi na kapla handre na jing ba ha jing kun samla kim lele kinong yalam jong kan ka tim menta ba atali ro na tip ni thu ya pi kinong yo AA handre tang na pa jing sonat ba pin ki pi ki player ki sacrifice la de tak dang ong ka we ka ba kham nang kam e ka lang pia burom
ya kinangalam ki jong phi khnang ba pinang kiu chapra Kabapra, Sylvester Tony, Bapong ke jersey ke Bakandai, Istar Marngar, Bapong ke jersey ke Basan, Kikis Imli, Bapong ke jersey ke Bakat Riu, Shempang Lengdo, Bapong. Bal Bapong Bar Laipo. Ki substitute Dajit Bapong Pachpau, Seneng Bapong ya ke numbar San, Meban Sebor Bapong numbar R. Kini kidai ki Listia Jong ka Titan FT. Jepit goalkeeper keluar save ya kebo. Royal Yau Pniau Bopong jersey ke Bakat Sao. Name of manager Brasing Yau Pniau. Kini kedai ki list dia Jong ka 5 star. Selamat. Sah katakan mengshoot ya ke 5 star. Kita. 5 star to. Oh, 5 star. Ulat dan kekli kejat. Oh, Kiki shoot ya kebo. Yes. Oh, goalkeeper 5 star. Oh, 5 star na shoot ng kong to. Agak ka tournament kabagi pelong agak ka ayom pelang jong open ausnem argan arpun rio ka 5 star kalayo ora ya ka 6 ladu agak ka jile kai hikermen yin sayok pelong biang agak ka di panuan kabagi pelong agak pornik kuning kamsngai bat sotna Alwan katupi bat ka kan Apa?